मैं अशोक कुमार भारतीय सेना में एक सीनियर अधिकारी हूँ। आज मैं ऐसे मुद्दे में विचार रख रहा हूँ जो मेरे विवेक पे भारी पड़ता है, पहलगाम हमला। Kumta perlok kawai ke video jong sipai India kala sepriang bha haki social media menta. Hakana ke video la iba ula persyang ban itu ya ka jing sisa halur ka jingjia ke balajia ha Pahalgam lengba kana ke video ke jong u. Kumta sengabha page kana ke video hadu ke bekut ngan sai tu ipi kumno wetu. Haba ngayo iya kana ke video hakasin ke benengkong ngala perkat ba kalong ke ba sisa. Henry heden ngalatip ba kane ngan sai tu ipi heden perlok ya kene baro sengobha page kene ke video do bekun kumta sayangan itu ipi ayu une ubriu uong shpang ka jingjia ha Pahalgam Kashmir une ubriu ula penithu yalade kum u Ashok Kumar Shaki briu ha ka video jong u bat ula ong ba baro ki jingjia ki balajia ha Pahalgam kide ki ba thok amde ka ba shisha ula ong ba ke bala pen I hakilat pathai khubor ke de baro ka jing thok ka jing shisha ka long ba gilat thai khubor kim sim la pen pau aga news channel jongki ula ong ba ke bala jia ha Pahalgam ke de ka ba ya de bat ka politics bat ula ong susu ya kane ba ka jing jia ka bala jia ha Pahalgam ke de ka bala dep thmul pa da ka sarkar India kumta perlok hatu pingit ba kane kala ban long kumta sengaba ai ke jingrai jong pi hapo ka comment section kumta den bangal sengap ya u kane ka jingkren jong u ngamla ban nge ba Ukraine ya ka jing shisha te anda ngala lap ya ka jing shisha ngal tiba ude unong Pakistan bat ula snaya kane ka video thok da ka ba phong ya ki jain ki sipai India ban penjak burom ya ki sipai India ban ya ka sarkar India Haga jing shisha perlok une ubri ude u aktor na Pakistan kekerting jong u kede u Malik Kanji usna ya ki video thok ban pensniu ya keri India bat sipai keri India ngilatip ya jing shisha ba une ubri utre naga banta ka ISI bat ke sarkar Pakistan kumta perlok menta pila de ban tip hadokan no ki briu jong ke Pakistan ki long ki bas new ki Christian ya ki leno naga banta ban pencot ya keri India hatu pitip kine gi briu kila ban le kano ka kam ban penja burom ya kari India ikipai kari India nganget ba philas ngau thu sas nga bha ai ka jingra jong phi hapo ka comment section ngin sai kan du akawe pat ka updates khoblai shibun